Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Voice of the People Party ha ka 9 tarik u Ïaïong 2024 ka la mudui pyrshah ïa u Bah Pynïaid Sing Syiem ha u Chief Electoral Officer ka jylla halor ki jingkynnoh jong u pyrshah ïa ka Voice of the People Party ba ka dei kaba thaw jingkulmar ïa ki jingïalang jong ka National People's Party. Ha ka jingmudui ba la soi da u Bah Danny Langstieh, uba long u election agency jong ka party, ka Voice of the People Party ka la pynpaw ba kine ki jingkynnoh jong u Bah Pynïaid ki long ha ka 6 tarik bad ha ka 8 tarik u Ïaïong 2024, katba u dang kren ïa ka rynsan ïalap election na ka bynta ka NPP ha Rynjah, East Khasi Hills District bad ha Umsning, Ri Bhoi District. Ka VPP ka la mudui ruh halor ka jingshoh bad ktah kti da ki briew kiba don ha ka jingïalang jong ka NPP pyrshah ïa ki riew paidbah tang ba ki pyrta ïa ka shap jong ka Voice of the People Party.